Namar ke jingthia ruslap baklem sange hakini ki arsngi kamau kun rosien RD block lamat i ke jingsosi namar bakalon ke jingya breu bat ke jingpra ki yeng kisam na ke jingtua ka khando bat kumjuru ke jingsha rongno kisurok ya kali hagate ka thang kat kumbalayo jingtep lengbau block development officer ka mau kun ro block ba LT taryang loithu ba kasnong lensing ki don lai tili ki yeng bla sakta bat kawai ka yeng kelas ara kat ba we ubreu pat ulamen saw na ka te ki jingja kat ba hathang banai maulungot ka surok la khalem bat kalabu ikpai ba hakjing e hakalik kawan hakabai de ba ka jingja hasnong maulat uba taryang loithu ba arngut ki breu ki ladu e la ka jingem hadien ba ka jingtua khando kala rong ya ki kat ba ki dang ya lenti ha umblai chong ka thain maulat ha mo kun ro community and rural development block kani ke jingja kala ja ka step south rek yong arjar arpuar bat kini ki brio ki bakan thop ya ka kanthei na mokria bat usun rang na maulat ki dang phai dien ban lek no sasnong na mar ka jingmom lai kali shu banwan sa shilong nakaliang jong video tang shuyo jingtep halo ka te ki jingja ulalek che ki te ki jaka na ka banta ban pet ya ka jinglong jingman bat kumjuru ban kaner ka jingrab ik bai ba ki balama tha ka te kalanat uba maron shooting chairman ka sinjuk ki rangba snong maulat area ulapun tip ya kani ki jingja show video ka mau kon ro blog bat benrap ban ka daw ka jingya peteng uslam kendang bon ki jaka ki badan ha pedeng ka jingma ni nakaliang jongga senjuk ki rangba snong jongga maulat area ipat pau ya ka jisusi ka bakrau halor ka ki jingjia ka bau slabba nanu ka artrik bat menta hadu ka sautrik blabba ulapen khalam lot iki surok ki yeng jungi nong song snong ki bahap sekene ke area bat ka e ka bagi susi jur kalong ha ka badai bat ka jingdo no ya armut ki mesembre ta kalong we na molat de somla badang khana bat ka we ga kanthai na po snong mukre halor kani ka banta ngi penpau ya ka jing susi nagaleng jong ka sunjuk jong ki rangba snong ho ni ai ka jing khublai ye sar video jungi bat ki department nagaleng jong ka PWD bat naga health department ki bala phone chingi ka sunjuk bat ki lokloi ru ban ai jing yaram bat menta kat badang syong ban ai ka jingkran po ju ka media i sar video chingi ba LT teryang ila nang phone ban lo ngin ai ngin yarap kat bala snai habade bat ka jingcia ka basusi ting ai khublai ru iki pai ba nong su sinong jong ka molat area ki bakan thop in nyong sinong ki balami bala poir tilang mana kuno ban yawat ya kata kamet jong kini ki armut ki bala khatno andre ha bokut tu kata kalayo ban rakno salagi jong ki yeng disem jungi iwai na mokria bat iwai na mola te halor ka ka benta ngikar pan ya ka bor jong ka surgar bakan ai jingrap lem khamtam ya kini ki bala dono el ka mesim hoi nida karparu aku cukup por naki seng halang naki nong tremon sabha bagi kenerlem bagi jong ke ban ai jingrap syakini ki basyam lanot kementa kini ki ari bat ki don ru ki yeng hadu sautli kawai ka ba umlap chu watang we deng ru bat ka dorbar hol juga sinong umlai katur kala syara bat ki dukan artle kita kinong de dukan ru kim sem lo yo ai su te bat kawai paru kadon kawai ka yeng po molar ru bala tuano na po yeng ke jongki te halor kene ka benta kita karpan nagaleng seng balang nagaleng juga surkar bat kenerlem lagi lat cingiram hak bede bat kene